Wat la hapdeng ka jingtem pang kaba jur bad ka jingïap kaba shyrkhei, kaba la lynshop ïa ka pyrthei baroh kawei, kynthup ïa ka ri, ka jylla kaba ïeit jong ngi na ka daw jong COVID-19, ngi nguh ïa U Blei ba u la ïalam ïa la ka jong ka balang bad ki bangeit baroh ban pynlong ïa ki jingshakri lyngba ki YouTube channel. Nga ai khublei ïa ki para bangeit ba ïeit baroh kiba la ïoh ka buk siar ban peit bad shah shkor ïa ki khubor ba U Blei u don ban kren ha la ki jong ki jong ki ïing. Nga ai khublei ïa ki paralok, ki parajor kat kiba lah ban peit bad shah shkor lyngba kane ka YouTube channel. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh katba phi dang sngap ïa ki khubor. U Blei da la u jong Mynsiem Bakhuid un pynshai ïa phi. Nga ai khublei kyrpang ïa ki frontliners kum ki doktor, ki nurse, ki police personnel, ki nongsynshar bad kiwei. U Blei un kyrkhu bad sumar ïa ki baroh ba kin lah ban ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ki para briew kiba donkam eh ïa ka jingïarap ha kaba kum kine ki por. Ngin ïa sdang noh ïa ka jingshakri jong ngi da kaba ngi rwai ïa ka jingrwai kaba 285. Bad hadien jong kane ka jingrwai ngin ïohsngew ïa kaban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ïalam ha ka jingrwai da i Bah I S Dkhar. Ka jingsuk na U Trai Jisu ka pyntngen mynsiem jong nga. Wat hapdeng ki jingdum mynsiem ki wan shuh ha ka jingim. Wan ha nga, Jisu u la ong, ngan ai jingsuk ba shisha. Kaban ïaineh ha la ka rta haduh jingim kan da wai. Ha pyrthei tang jynjar ngin shem jingsngewsih, jingtang mynsiem. Ïathuh ha u kumba phi long, ngan ïarap ïa phi, u ong. Wan ha nga, Jisu u la ong, ngan ai jingsuk ba shisha. Kaban ïaineh ha la ka rta haduh jingim kan da wai. Ka jingsuk ka long ka sakhi ha ka mynsiem ka jong ngi. Haba u Soitan u wan kyrhuh ha jingim, ngim shym tieng shuh. Wan ha nga, Jisu u la ong, ngan ai jingsuk ba shisha. Kaban ïaineh ha la ka rta haduh jingim kan da wai. Trai u ong, ngam ïehnoh ïa phi, jingim jong Shuwa ba ngan duwai, ngan pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei, haba phi lah ban shem na ka Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 20. Kumjuh ruh na kajuh hi ka Gospel, 21 ka lynnong, ka dkhot 22. Ki Kam Apostol, 9 lynnong, ka dkhot ba 6, kumjuh ruh 7 lynnong, ka dkhot 59, 60. Phai sha ka kitab kaba rim, ka kitab kaba ar Ki Chronicle, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 12 haduh 15. Ktien kaba ong kumne: Naba ha kaba ar ne lai ngut kiba ïaseng ïa ka kyrteng jong nga, hangta nga don hapdeng jong ki. Ba ïa kiei kiei baroh, kat kaba phin pan ïa ha ka jingduwai da kaba ngeit, phin pdiang. Haba u la khynñiuh bad u la sngew maïan, u la ong, A Trai, aïu me mon ïa nga ban leh? Ynda kumta U Trai u la ong ha u, To ïeng, khie leit ruh shapoh kata ka shnong. Te yn sa ïathuh ha me aïu ka dei ïa me ban leh. Te ki la ïaleh thymmai ïa u Stephan, haba u dang duwai, u da ong, A Trai Jisu, to pdiang noh ïa ka mynsiem jong nga. Te u la dem ïa ka khohsiew bad u la pyrta da ka ktien kaba jam, A Trai, wat thew ha ki ïa kane ka pop. Te ynda u la ong ïa kane, u la ïohthiah noh. Te U Trai u la paw ha u Solomon mynmiet bad u la ong ha u, Nga ïohsngew ïa ka jingduwai jong me bad nga la jied ïa kane ka jaka ha lade ban long ka ïing kñia. Lada nga khang khop ïa ka jingkhang ba yn ym don slap, lane lada nga hukum ïa u puit ban bam duh ïa ka ri, lane lada nga phah ïa ka khlam hapdeng ki briew jong nga, lada ki briew jong nga ïa kiba la khot ha ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh sha ka lynti bymman, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Te ki khmat jong nga kin peit, bad ki shkor jong nga kin sngap ïa ka jingduwai ba ka pynlong ha kane ka jaka. To ngin ïa pyndem ka jingduwai. U Kpa jong ngi ba ha bneng, kumne pat sa shisien ngi wan ban dem ha ki sla kjat kiba khuid eh ki jong me. A U Blei Kynrad babha, katno ngi sngewkmen shibun haba ngi ïoh ïa kum kane ka por, ïa kaba ïoh ban shakri laitluid ïa ka kyrteng kaba im ka jong me hapdeng ka jinglynga bad hapdeng ka jingkhih phalok jong ka pyrthei. Hynrei A U Blei Kynrad babha, ngi sngewkmen shibun pat ba ngi ïoh kum kane ka lad ïa kaba ngi ïoh ban pynlong ïa kine ki jingshakri ka jong ngi lyngba kine ki online channel. Hynrei A U Blei Kynrad babha, katno ngi dap da ka jingkmen kaba khraw eh ha kane ka por. Hynrei A U Blei Kynrad babha, nga la ïoh ban pule ïa kane ka ktien kaba im ka jong me. To ai ba kane ka ktien kaba la pule ha kane ka por kan ïoh jaka ha ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi ki briew. Kine ki kyntien ki long ki kyntien ki jingduwai ba kin ïoh ban shong hapoh ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi, ba U Blei U Trai Kynrad un ïoh ban don ryngkat lem bad ngi ha kita ki jingduwai ki jong ngi baroh. Baroh shi katto A U Blei Kynrad babha, ngi la ïoh shisha Kynrad ban shakri ïa me ha ki ïing ki sem ki jong ngi lyngba ki jingduwai ki jong ngi. A U Blei Kynrad babha, kaei ka plan ka jong me, kaei ka jingthmu ka jong me haba ngi ïoh ïa kum kane ka lad? Hynrei ngi sngew ka long kaba bha tam eh A U Blei Kynrad ïa kaba me la leh Kynrad. Hynrei kine baroh ki long ki jingpynïaid kiba stad jong me Trai. Hynrei A U Blei Kynrad babha, haba ngi ïoh ïa kita ki jingshakri jong ngi ha ki ïing ki sem ki jong ngi, naduh kiba duk kiba rangli, kiba duk kiba kyrduh, A U Blei Kynrad babha, ki la ïoh ban shim ïa kane ka kabu ïa kaba ïoh ban pynlong ïa kata ka jingduwai bad ka jingkhot kyrpad jong ki ha ki ïing ki sem ki jong ki. Haba ki don ar ne lai ngut ha ki ïing, ki ïoh ban shim bynta lang ha kata ka jingduwai ka jong ki. Kumjuh haba ki don ki ïing ki sem kiba don shibun ngut ruh, hynrei A U Blei Kynrad babha, lada ki poi sha ka ïing ka jong me, kin poi tang ar bad lai ngut. Hynrei A U Blei Kynrad babha, haba ki don ha ki ïing ki sem ki jong ki, lada ki don katno katno ngut ruh, baroh ki dkhot jong ki ïing ki ïoh ban shim bynta ïa ka ban shakri laitluid ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. A U Blei Kynrad babha, me ïai don ryngkat ïa kane ka jingshakri ka jong ngi, ba kiei kiei baroh ki jingpynïaid kiba stad jong me, ba ngin nang san na kata ka jingngeit ka jong ngi ban shakri ban pyndonburom ha ka kyrteng kaba im jong me. Ngi mad ïa kine kiei kiei baroh A U Blei Kynrad babha, lyngba me la ïohi na bneng ïa ngi ha kane ka sla khyndew, ïa ka jingïaid lynti jong ki khun ki jong me, ba ki la ïaid sakma shane bad shatai, ki la kyntait ïa ka kyrteng kaba im ka jong me Trai. Dei na kata ka daw ngi mad ïa kane ka jingeh bad ka jingtynjuh. Hynrei haba ngi la poi pat sha kane ka bynta, hynrei kaba me la ai lad ïa ngi ba ngin long kumne, ba ngin pynskhem ïa la ka jong ka jingngeit ïa me. Ngi duwai ruh ha kane ka por shi kyntien na ka bynta ki bangeit ki jong me baroh. Nga duwai ruh shi kyntien ha kane ka por na ka bynta ki doktor bad ki nurse bad ki nongsynshar jong kane ka state ka jong ngi, da kita trei shitom shisha haduh katta katta ïa kaban pynlong kum ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Kumba ka long mynta, ngi la long ïa compare bad kiwei ki ri, dei ïa kaba mem la ïeit shisha ïa kane, ngi la duna ïa kita ki jingpang, ngi la duna ïa kita ki jingymdon ki jingïap hi ruh. Dei Trai Kynrad Babha, me la ïeit shisha. Kine kiei kiei baroh ïa kiba la wan jia ha kane ka sla jong kane ka pyrthei, ki long shisha ba kiei kiei kiba ngi sngewduh shisha ïa kata. Dei ki don ki mynsiem kiba kordor kiba la khlad noh, kiba la mih noh, kiba la duh noh na kane ka pyrthei. Dei Trai Kynrad Babha, mem shym leh noh, A Blei Kynrad Babha. Kine baroh ki long da ka jingtip ka jong me, U Blei. Dei kiei kiei baroh kiba jia ha kane ka pyrthei, ki dei baroh da lyngba ka jingtip ka jong me. Trai Kynrad Babha, nga duwai ha kane ka por, kynmaw u shakri jong me uban ïeng, uban sam ïa ka ktien kaba im ka jong me. To ai ba kine baroh ki jingpynkhreh ka jong u shisha, ba kin long shisha kita ki dawai, kin long shisha kita ki jingbam ban bsa ïa ki khun ki jong me da kata ka kyntien baroh ba ka ïoh ban shong ha ka jaka, ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ki, ba kiei kiei baroh ba ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me kin ïoh laitluid, ba kiei kiei baroh ba ïohsngew ïa ka ktien jong me kin ïoh, te Trai, ban phai pat ïa ka jong ka jingim jong ki, ba kin phai pat na ki buit ki jong bymman, ba kin ïoh ban ïasoh pat bad me, Trai. Trai Kynrad Babha, nga da ngeit skhem ïa kaba mem shah shkor ïa ki jingduwai bad jingkyrpad ha kane ka por. Kynrad, naba ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu Khrist, ba dang ïa long u juh mynnin, mynta bad ha la katta ruh. Amen. U Blei un kyrkhu lyngba ki jingplie duwai bad ki jingainguh baroh ïa kaba ngi ïohsngew lem bad u shakri barit jong U Trai ha kane ka por. Te ngin ïohsngew pat ïa ka jingrwai kaba kyrpang ban ai na i Miss Marquinia Tham. Don ki miet kiba nga sngew jingdum kam kut shuh. Jingkhuslai ïa bor jingim ki sdang ban pynduh. Hynrei tang shu phai sha U Trai ha ki jingduwai, Blei u plie pat ïa jingshai. Ha jingduwai U Trai u ïohsngew ïa nga. Ha jingduwai nga shem jinghun hangta. Haba nga theh lut la dohnud ha ki kjat jong U Trai, nga mad shisha jubab u ai da jingduwai. Don ki por nga sngew kumba nga leh kaba dei. Hynrei ki jingmih teng teng ki long da kumwei. Bor jingdum ki wan pynrem mynsiem ban pynshwai. Kloi nga dem khohsiew ban duwai. Ha jingduwai U Trai u ïohsngew ïa nga. Ha jingduwai nga shem jinghun hangta. Haba nga theh lut la dohnud ha ki kjat jong U Trai, nga mad shisha jubab u ai da jingduwai. Phi don jingshitom kiba ktah ïa met bad mynsiem. Lehse ha jingim ki wan jingbyrngem ba sngewtriem. Mynsiem jong nga wat tieng wat khuslai. Jisu u ong, sharai ap bad duwai. Ha jingduwai U Trai u ïohsngew ïa nga. Ha jingduwai nga shem jinghun hangta. Haba nga theh lut la dohnud ha ki kjat jong U Trai, nga mad shisha jubab u ai da jingduwai. Khublei shibun Ma Queenie Tham lem bad ki para na ka bynta ka khubor ka phi la ai lyngba ka jingrwai. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Ha kane ka por ngin ïohsngew pat ïa ka khubor ban ïasam na u shakri jong U Trai, i Pastor K. Rynjah. Jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu ba long Nongpynim bad Nongsiewspah u jong ngi. Ainguh ïa U Blei ïa kaba u la plie ïa kane ka lad ka lynti ïa kaba kum ki khun ki jong u ïa kaba ngin ïoh ban shakri ïa U Trai. Wat hapdeng shibun ki jingkhanglad hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei lyngba kane ka por ba mynta ïa kaba ngi ïoh ban shakri lang ïa U Trai. Ai khublei shisha ki special number ka la long sha ka jingïarap na ka bynta jong nga ïa kaban ïoh ban kren ha kane ka por kaba mynta bad ka phang kaba nga kwah ban kren lane ka subject kaba nga kwah ban kren ka long ka bor jong ka jingduwai. Bad kaba nga la shim na pynshong nongrim ïa kane ka jingkren jong nga na ka kitab u Daniel ka lynnong ba 6 dkhot ba 10. Kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16 dkhot ba 25 bad 26. Bad ka shithi jong u Paul sha ki nong Philippi ka lynnong kaba 4 ka dkhot ba 6 bad ba 7. Shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat ngin ïa pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me. Ngi ainguh ïa me kane Trai, kynmaw A Blei Baba ïa ka jingdon ryngkat ka jong me na ka bynta jong ngi. Ainguh ïa me kane Trai ba ka jingaiei ka jong me ka dap biang na ka bynta jong ngi kane Trai, kynmaw A Blei Baba. Ba kane ka por kane Blei kum ki khun ki jong me ngi ïoh ban shakri ïa me kane Trai, kynmaw nga da duwai kane Blei men don ryngkat. Ai ba ka ktien jong me kan ïoh jaka ha ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei. Bad baroh kiba lah ban ïohi bad ban peit lyngba kane ka channel ka YouTube kane Trai, ïa kaba kan ai mynsiem kan pynshait bor ïa ki. Nga wan ban aiti ïa kane ka por kaba dang sah jong ka jingshakri ka jong ngi ha ka jingïalam kaba stad ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai da ka jingngeit. Amen. Ka bor jong ka jingduwai. Kaei ka jingduwai lada ngi buh ïa kata ka jingkylli? Nga ngeit ïa kaba kum ki khun Khristan ïa kaba ngi tip ba haba ngi kren shaphang ka jingduwai, kaei ka jingduwai? Ka jingduwai ka long ka jingïasyllok ka jong ngi bad U Blei. Ka jingduwai ka long ka jingïakren ka jong ngi bad U Blei. Bad ka jingduwai ka long kata ka jingpyntip ka jong ngi ïa kita ki jingdonkam jong ngi baroh sha U Blei. Lada ngi phai na ka kitab jong u Daniel ka lynnong kaba 6 dkhot ba 10, ngin ïohi hangne ïa kaba une u Daniel uba la shah ring braw sha ka ri nongwei, sha ri Babilon. Hynrei kum uta uba la tip ïa U Trai, kum uta uba la ïoh ïa kata ka jinghikai, bad kum uta u briew uba la ïoh mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong u, um shym la klet kein ïa kane ka jinghikai ïa kaba u la ïoh. Bad kata ka long ka jingduwai ka jong u. Bad lada ngi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, kaei ka ktien jong U Blei ka ong? Te haba u Daniel u la tip ba la soi ïa kata ka jingthoh, u la leit sha la ïing, te ki jingkangit jong u ki la plie rynghang ha ki pulit jong u shaphang Jerusalem. Bad u la dem la ki khohsiew lai sien shi sngi, bad u la duwai, bad u la ainguh ha khmat U Blei jong u, kumba u la ju leh mynshuwa. Ngi ba kane ka kitab ka jong u Daniel, ka lynnong ba 6 dkhot ba 10, ngi ïa kaba u Daniel u ai ïa kata ka por ka jong u sha U Blei. Ngi tip ba U Blei la ring mraw ïa u Daniel shapoh ka ri Babilon. Bad ngi tip na kaei ka daw kaba, bad kaei ka position kaba u Daniel u don ha ka ri Babilon ïa kaba U Blei u la rah ïa u Daniel. Wat lada u la don ha ka ri jong ki nongwei, wat lada u la long uta u mraw ba la shah ring, hynrei ngi ïohi ïa ba kumno ba U Blei u pyndonkam ïa u Daniel bad u rah ïa u Daniel. Bad ngi ba ha kane ka por ba ngi pule na kane ka ktien jong U Blei, ngi tip ïa kaba u Daniel ïa u la ïoh ïa kata ka jingpyntip ïa kaba um lah shuh ban mane ïano ïano. Um lah shuh ban mane ïano ïano, lait noh tang uta u syiem. Namar kita ki briew kiba la wan ïa kaban mudui ne ïa kaban ïaroh ïa u syiem. Ka jingmudui ka jong ki ka long pyrshah ïa u Daniel, namar ki i ïa u Daniel uba la pynlut ïa ka por jong u man la ka sngi, lai sien shi sngi, ïa ka ban dem khohsiew bad ban duwai. Bad haba kine ki briew kiba isih ïa u Daniel, kiba bishni ïa u Daniel, ki la pyrshang ïa ka lad ka lynti kumno ïa ka ban pynshoi khnang ba u Daniel un hiar, lane khnang ba u syiem un beh noh u Daniel, lane un pynhiar noh na kata ka kyrdan kaba u syiem la ai u Daniel. Hynrei kim shym la lah. U syiem u shem bha ïa u Daniel. Katba ki sngi ki por ki nang wan, u syiem u shem bha ïa u Daniel. Bad kita kiwei kiba ïeit ïa u Daniel, ka jingbishni ka jong ki ka la wan haduh katta katta. Ki la thaw da ka lad ka lynti, kim shym la lah. Hynrei kaei kaba ma ki ki la thaw ka dei tang kane keiñ, ïa kaba ha kita ki 30 sngi ba ki briew baroh kiba don hapoh Babilon kim dei ban mane ïano ïano ruh, hynrei tang ïa u syiem. Bad kata ki la rah ïa ka ban rah ha khmat jong u syiem ïa kata ka jingïarai ka jong ki. Bad ngi ïa ba kata ka jingthmu kaba shalyndet ka long namar u Daniel, ïa ban khanglad ïa u Daniel. Lane ïa ba ki tip ba u Daniel un sa leh pyrshah beit khnang ba u Daniel un hap noh. Kaei kaba la jia ngi shem hangne, ïa kaba u Daniel um shym la sheptieng. U Daniel um shym la sheptieng kumba u la ai ka por ïa U Blei lai sien shi sngi ha ka jingduwai ka jong u. Kumta ruh wat hapdeng jong kata ka jingkhanglad, wat hapdeng jong kata ka order kaba la mih, u Daniel u leh kumno? Ïa kaba u phai sha U Blei, u plie ki jingkhangit ka jong u sha pyrshah ka Jerusalem, u dem khohsiew bad u duwai lai sien shi sngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong u Daniel. Bad dei na kata ka daw haba u Daniel u la ai kata ka por ka jong u sha U Blei, wat lada u long uba bun kam ha ka kam kaba u don, ïa kaba u syiem u la bynshet ha ka tyrpeng ka jong u, wat la kata ruh kim ai, ïa kaba um shym la buh ïa kano kano ka daw ïa kaba un ym ïoh ïa ka por ka jong u bad U Blei. Hynrei lai sien shi sngi, ong ka ktien jong U Blei, u la dem khohsiew bad u la duwai. Bad dei na kata ka daw ïa kaba ngi ïohi ïa kaba kumno ba U Blei u la pyllait ïa u Daniel na ka shyntur jong ki sing. Lada phi pule na kane kajuh ka kitab u Daniel, ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 21 bad 22, ïa kaba phin shem ïa kaba haba la bret ïa u Daniel ha krem ki sing. O kumno ba U Blei u la khang ïa ka shyntur jong ki sing ba kin ym dei ban pynmit saw ïa u Daniel. Sngap. Kata ka jingphylla namar balei? Namar ba u Daniel u tip ba u don U Blei uba im ryngkat bad u, namar ba u Daniel u ai ïa ka por ka jong u bad U Blei. Bad ym dei tang kata, ngi ba ka jingduwai ka jong u Daniel ka la pynlong ruh kumno, ka la pynlong ïa u syiem ïa kaba un ong kumno, ïa kaba baroh ba ki dei ban ïaroh ïa U Blei jong u Daniel. Lada phi pule na kane ka kitab, ka lynnong ba 6, dkhot ba 26, ïa kaba phin shem hangto, ïa kaba u syiem u la pynmih kata ka order, ïa kaba baroh ki dei ban ïaroh, ki dei ban sheptieng ha khmat uta U Blei jong u Daniel. Kane baroh ka long ba u Daniel u ai ka por sha U Blei. Bad ka long ka jinghikai na bynta jong nga bad na bynta jong ngi. Hato ngi don ka por ne em ba ngin ai sha U Blei? Katno minit ngi ai sha U Blei man la ka sngi? Lane katno kynta ngi ai sha U Blei man la ka sngi? Lane katno sien ïa kaba ngi ju dem khohsiew ïa kaba ngin phai sha U Blei man la ka sngi? Kata ka long ka jingkylli na bynta jong nga bad na ka bynta jong phi. Ngi ba u Daniel u ïoh ïa ka jingjop namar ba u ai ka por ka jong u sha U Blei. Wat lada u don hapdeng shibun ki jingbun kam ban ïarap ïa u syiem, hynrei u don ka por sha U Blei. Kata ka long ka jinglong ka jong u Daniel. Lada ngi phai pat na ka kitab jong Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16. Kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 16, dkhot ba 25 bad 26. Ïa kaba phin peit hangto kaei kaba la jia haba la kem ïa u Paul bad ïa u Silas, la kem, la set byndi ïa ki. Kaei kaba la jia haba u Paul bad u Silas, ka ktien jong U Blei ka ong kumno: Hynrei hamar kaba shiteng synñia u Paul bad u Silas ki la ïa duwai bad ki la ïa rwai ïaroh ïa U Blei, bad ki nongshong byndi ki la shahshkor ïa ki. Te shisyndon la jia ka jingkhñiuh jumai kaba khraw kat ban pynkhñiuh noh ïa ka nongrim jong kata ka ïing byndi. Te kumne kumne ruh la plie wang ïa ki jingkhang baroh bad ïa ki kynjri jong ki baroh la lait noh. Ngi ïa kaba katba u Silas bad u Paul ki dang don ha ka ïing byndi, ïa kaba la kem ïa ki namar balei? Namar ïa kaba ki ïalap ïa kane ka gospel. La kem ïa ki namar balei? Namar ïa kaba, namar ba ki leh shibun ki kambah, ki ïalap ïa U Trai Jisu. La kem bad la set byndi ïa ki. Bad hapdeng jong kata ka jingshah kem ka jong ki, bad la shah thep ïa ki ha ka ïing byndi, kaei kaba ki la pynlong ha ka ïing byndi? Ka lei ka ktien jong U Blei ka ong ba hamar shiteng synñia u Paul bad u Silas ki la ïa pynlong ka jingduwai kaba shitrhem ryngkat bad kata ka jingrwai. Bad katba ki dang ïa duwai bad ïa rwai, ka la ktah ki briew kiba don ha kata ka ïing byndi, ki la shah shkor ïa kata ka jingrwai bad ïa kata ka jingduwai. Bad kam shym la kut tang ïa ka jingshah shkor ka jong ki ïa kata ka jingrwai bad ka jingduwai ka jong u Paul bad Silas. Ngi ba katba ki nang ïa rwai, ki nang ïa duwai, ka la don ka jingpynkhñiuh ïa ka nongrim jong ka ïing byndi. La pynkhñiuh ïa ki nongrim jong ka ïing byndi. Ngi ba ka bor jong ka jingduwai ka pynkhñiuh ïa ka nongrim jong ka ïing byndi. Bad ym dei tang kata, ngi haduh ba ki jingkhang ki la plie bad kita ki kynjri la lait noh na ki kjat bad na ki kti ki jong ki. Kane kan ka long na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta jong phi ban pynkynmaw. Ïoh lehse ngi dang don ha ki jingshah teh ki kynjri ka jong u bymman. U bymman u dang teh kynjri ïa nga bad ïa phi. Lehse u bymman u dang teh kynjri ïa ka longïing ka longsem ka jong ngi. Ïoh lehse u bymman u dang teh kynjri ha ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam ban phai sha U Blei da ka jingduwai ka jong ngi. Duwai ha U Blei ba U Blei un pyllait kein. Ngi ba kumno ba U Blei u la pyllait ïa kita, u la pynkhat ïa kita ki kynjri ki ïa ba la teh ïa u Paul bad u Silas. Kumno ba la pynkhñiuh ïa kata ka nongrim jong ka ïing byndi. Kumjuh ruh kein ngan ong ïa phi, haba ngi don ïa ka por sha U Blei, haba ngi phai sha U Blei ka jingduwai ka jong ngi, ki nongrim jong u bymman ne jong Soitan kin da khñiuh, bad ki jingkhang kiba khang na ka bynta jong ngi kin da plie noh, bad kita ki kynjri ki jong Soitan kiba teh ïa ngi un pyllait noh kein. Bad kam shym la kut tang hata, lada ngi shuh shuh kaei kaba la jia ha dkhot kaba 33, ngi ïa kaba wat uta u nongap byndi, wat uta u nongap byndi bad ka ïing ka jong u ki la ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Ki la ïoh ïa ka jingkylla kaba mut bad la pynbaptis ïa ki. Namar balei? Namar ka jingduwai bad ka jingrwai ka jong u Paul bad u Silas ha ka ïing byndi. Bad kaba khatduh lada ngi phai na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong ba 6, ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 6 bad ba 7. Ngi ba kane ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ïa kaba u Paul u ong, ïa kaba ngi dei, ngim donkam ban khuslai ïa kiei kiei baroh. Hynrei kaei kaba donkam ïa ngi ka long, ka ktien jong U Blei ka ong kumno, wat khuslai ïa kiei kiei baroh, hynrei ha kiei kiei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh to ban pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Ngi ba u Paul u pynkynmaw ïa ki para bangeit, u Paul u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka shithi ka jong u sha ki nong Philippi, kaba la ong ïa kaba ngim donkam ban khuslai ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha ka jaka ba ngin khuslai, kaei kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin phai sha U Blei da ka jingainguh bad ka jingduwai ka jong ngi. Kata kein ka long ka jingkhot ka jong u Paul na bynta jong nga bad na bynta jong phi. Ngi im ha kine ki sngi ki long kita ki sngi kiba eh haduh katta katta. Ngi phai sha ka diang ka don ka jingsma bad ka jingsheptieng. Ngi phai sha ka mon ka don ka jingsngew sheptieng bad jingsmit. Ngi kat shaba ngi phai sha ka diang sha ka mon ngi i tang ki jingeh suda. Ngi i tang ki jingeh suda. Ngi peit ha man la ki jaka, ha man la ki ri, ha man la ki jylla ngi ba na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, ki jingjia kiba sniew, ïa kaba ngi ïohsngew tang kita ki khubor kiba sniew sha kiba sniew. Nga kwah ban pynkynmaw na bynta jong nga bad na bynta jong phi, kum kiba ngeit ki jong U Trai Jisu, kum kita kiba la ïoh ïa kata ka jingpynim na u, kaei kaba donkam ïa ngi? Ngim donkam ban khuslai, hynrei ngi donkam ban phai sha U Blei ha ka jingduwai ka jong ngi. Lada U Blei u shahshkor ïa ka jingduwai ka jong u Daniel, ba lyngba ka jingduwai jong u Daniel, U Blei u pyllait ïa u Daniel na ka shyntur jong ki sing. Lada U Blei u shahshkor ïa ka jingduwai ka jong u Paul bad jong u Silas, ïa ba kita ki kynjri ki hap ban hap na ki kti bad na ki kjat ki jong ki, ka long ruh kajuh ba U Blei un shahshkor na bynta jong nga bad na bynta jong phi, haba ngi phai sha U Blei ha ki jingduwai ki jong ngi. U Blei un shahshkor ïa ngi. U Blei un shahshkor ïa ngi. Kaba donkam ïa nga bad ïa phi, hato ngi long ne em kum u Daniel, wat hapdeng ka jingbunkam ka jong ngi ngin ai ïa ka por sha U Blei? Hato ngi long ne em kum u Paul bad u Silas, wat hapdeng ka jingshah set byndi ka jong ki, kaba mut wat hapdeng jong kata ka jingeh ïa kaba ma ki ki kynduh ha ka jingim ka jong ki, ki phai sha U Blei ïa kaban ïaroh ïa U Blei lyngba ka jingrwai bad ban duwai kein sha U Blei? Bad hato ngi long ne em kumba u Paul u ong ïa nga bad ïa phi, ba ngim donkam ban khuslai ïa kiei kiei baroh, hynrei ngin phai kein sha U Blei ha ka jingduwai ka jong ngi. Namar ha ka dkhot kaba 7, ka dei ka promise, ka dei ka jingkular ka jong U Blei, ba lada ngi phai sha U Blei ka jingduwai ka jong ngi, ba kata ka jingsuk ka jong U Blei kan ri jai jai ha ki dohnud ka jong ngi bad ha ka jingmut ka jong ngi ha U Khrist Jisu. Ka bor jong ka jingduwai, U Blei un ïarap ïa kein ïa ngi. Ka bor jong ka jingduwai, U Blei un pyllait kein ïa ngi ha la wat la ngi don hapdeng shibun ki jingeh. U Blei un bthat kein kita ki kynjri ki jong Soitan. Dei tang da ka bor jong ka jingduwai. To ngin nang ïaid duwai bad ngin nang ïaid duwai na bynta ka jylla, na bynta ka ri bad na bynta ka pyrthei baroh kawei. Bad khamtam eh na bynta une u khlam uba la wan, khñiang jingpang COVID-19 uba la ktah shisha. Ngin duwai, ngin ym sheptieng, ngin phai sha U Blei da ka jingngeit ka jong ngi, ïa kaba U Blei un shahshkor ïa ngi. Lada U Blei un shahshkor ïa u Daniel, ïa u Paul, u Silas, U Blei ruh un shahshkor ïa ka jingduwai kaba shitrhem ka jong nga bad ka jong phi. U Blei un kyrkhu. Sa shisien ngin ïa phai sha U Blei, ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Nongpynim ba kordor, uba long Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me kane Trai bad ngi ainguh ïa me kane Blei Baba, ïa kaba ka ktien ka jong me ka ong kane Trai, kane ngi i ba kumno ba u Daniel u pynlut ïa ka por jong u ha ka jingduwai kane Trai. Bad kata ka bor jong ka jingduwai kane Blei ka la pyllait ïa u na ka shyntur jong ki sing kane Trai. Ka bor jong ka jingduwai kane Trai ka la pynlong wat ïa u syiem Darius kane Trai, ïa kaba un ïaroh ïa me, uta u syiem ban tip ïa me, hynrei u ïaroh ïa me kane Trai Kynrad. Ngi ba ka bor jong ka jingduwai ka jong Paul bad Silas kane Trai ka la pynkhat noh ïa ki kynjri kiba la khum la theh ïa ki, la pynkhih, la pynkhynñiuh ïa kata ka nongrim jong ka ïing byndi. A Trai, nga ngeit kane Trai Kynrad ba ka jingduwai jong kiba ngeit ki jong me, ïa kaba men shahshkor kane Trai, men da pyllait noh na une u khñiang jingpang kane Trai COVID-19. O men da ai biang sa shisien pat ïa ka lad ïa kaba ngin ïoh ban kiew sha ka ïing jong me, ban shakri, ban ïaroh bad ban pynkhraw ïa me. A Trai, nga da duwai men nang don ryngkat kane Blei ïa ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi kane Blei. Kynmaw kyrpang kane Blei kito kiba don ha khmat eh ban trei kane Trai. Isynei na bynta jong ki kane Trai, pyllait ïa ki kane Trai Kynrad Blei Baba. Bad to kyrkhu hi ma me ïa kita kiba ngeit baroh kane Trai. Khamtam ki dang shah teh shah khum ha ki kynjri ki jong Soitan, dkhat ma me kane Trai, pyndkut kita ki kynjri jong Soitan, ïa ba kum kane ka por ba mynta ba kin phai pat sha me. Ha ka kyrteng jong Jisu ngi duwai da ka jingngeit. Amen. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ki jingshakri baroh na bynta ka burom jong u. Amen. Khublei shibun Pastor, na ka bynta ka khubor ïa kaba phi la ai. U Blei un kyrkhu ïa phi ha ki por baroh kiba nang wan. Ngin ïa pynwai noh ïa ka jingshakri da kaba ngin rwai jingrwai kaba 272. Hadien kane ka jingrwai ngin sa ban khot biang ïa Pastor Kyrjah ban pyllait da ka jingkhrup pynwai. la sngewduh bor jingkit khuslai ka ban. Jingjynjar ba bun phi shem ki la kyatan. Bret baroh a U Jisu ïa phi un shan. To ïaid duwai. To ïaid duwai, jingduwai ka lap. To ïaid duwai, U Trai um ïehnoh. To ïaid duwai bad kular U Trai. To ïaid duwai, un jubab ïa phi. O bar ben ken ka U Trai shu shah ïa peit. Ha jingïaid jong phi u don hajan to ngeit. Ban pyllait ïa phi u la U Trai ba ïeit. To ïaid duwai. To ïaid duwai, jingduwai ka lap. To ïaid duwai, U Trai um ïehnoh. To ïaid duwai bad kular U Trai. To ïaid duwai, un jubab ïa phi. To ainguh U Trai ki jingkyrkhu bteng. Shaniah beit ha u, u long uba ïaineh. Kat kaba phin pan u tip ban ai kam em. To ïaid duwai. To ïaid duwai, jingduwai ka lap. To ïaid duwai, U Trai um ïehnoh. To ïaid duwai bad kular U Trai. To ïaid duwai, un jubab ïa phi. Te ngin pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por ba mynta. Ha kaba wai noh jong ka jingshakri ka jong ngi, to da pyllait ïa ngi da kita ki jingkyrkhu kiba kynja Blei ka jong me. Da kaba ai ka jingaiei ka jong U Trai Jisu, ka jingïeibah ka jong U Blei U Kpa, bad ka jingsyllok ba thiang ba pynshait bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Blei un nang ai bor, nang pynshait bor ïa ngi baroh lang, bad kat kiba ïohsngew lem bad kane, bad kiba ïoh peit lem bad kane ka YouTube, U Blei un nang kyrkhu ïa ki ruh kumjuh. Hooid, ba kita ki riewkhuid ki riewngeit ban satlak ka pyrthei, kiba mane kiba wad ïa me naduh ka dohnud jong ki baroh, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen.